Teleng ba kani ka video ngayo ya kata kalat ban pensau ban pasat jing mutlem hangi kom kita kilong kami kilong pa ki kun samla shenrang bat kan te hang ne pokok bini trap ka jingjia ka balawan je hang ne pokok jaj beri kujongi ka bakawei ka dekar ka lawan ban penyap no ya ulok hang ne po ka celah hang ne po ka jaj beri kujongi kala penjenjar jengmut kala penthok bria kala pentingit ya ka jaj beri kujongi Henry ngisau pat ban ai kublai ya ke government kamtam ya ke police department ke bangi lui ya ke jing tristem ke jongki hadu ban yok ke shayu so jong jing job ban la sendon ban weng ya kita ki jabok jaban ki keti ki bala syak kawang kom ke jaj ban riu bat kom ke jelahi bro ke wei ki jing penthok bria ki ba isir kai bat ha ke cukup por ngisau ban kentu ya ke sorkar kalong ba keladai kepor baka sorkar kam dai shu ban yo thia lengai handai keladai kepor baka sorkar kadai ban dawa ban pentri kamno ya kata ka inalai permit lani kata ka ILP hang ne poko jela ka jumi le se bon apdang jongi kiba la travel sekiwei ki state kom ka Sikkim kom ki Arunachal kom ka Mizoram ni sngau tu baka ka ILP bat yo jing mentoi ayu na ka ILP nam ta ka state lan nam ta ka state ke jongki le se don nap dang jongi ki bala travel sha ki foreign country lan sha ki wei pat kiri jong pertai ni sno thu ba claim ka visa ki namla banrung lan ni ban le chekari ki jongki ti ka ILP le se kadai kata ka wei ka benta ka balong ba wat mangi para nong India ru dara ka jela ka jongi ka don ya KLP kamut bagi haban apply ban yo ya kata ka ILP sho ban rung ban mi hang ni pokostit ke jongi bat balai kiri jong ki pertai ki don kam ya kata ka visa la tangi ngilek ban visit la ngilek ban travel sekiri nama la don kanu kanu ke jingjia bat la dangat don nap dang jongi ki balek ban rung ban sak bi an yang teru ka sorkar jong kata kari kasuk iki ban screen la ni ban lap ba uni ubriu la ni kani ka briu kawan sak bi an kawan rung bi an hang ni pokari ke jongi bat kin yo ban kem ban pensit ti kalong kumju hang ni poka jela ka jongi ru la dang ngidon ye ka ILP kino ki briu ki bawan barung ba mi hang ni poka jela ka jongi ka sorkar kala suk ban lap la ni ban tip ba kini ki dei kita ki barung bat mi bi an hang ni poka jela ka jongi bat kham tam le gitu ki bawan ban le ki kams ni wi ba buncat hang ni poka jela ka jongi hang ni poka jat ban ka jongi kemudah ka basuk ni layo ban kem yaki la lap yaki bat le se kam dei ke ban pensitem kom baje menta ya kan ka kes jongka so nambat utau raja isen yaki polis ban investigate ban lap ban twet yaki mar balai ngimdon ya ka proper check gate ngimdon ya kata ka checkpoint ka batikana kimi na ki rung sya manu ki barung ki bami hang ni pokok jala ka jongi ndai la ba jingdon jong ka ILP kan dei ka wei gain ka blessing pilek kam sneu ha ka shiklip mat le se daki kenta enggak lap yaki manu kita ki ba nasabar ki ban ban le kam sneu ne pokok jela ka jong te kamut kam don kam lani om syam la poi uput hadu ba ka jela ka jongi kan bit tingit kan bit jabo kan syak kawang keti lai pujat nyamar belai hang tu hi mila lap bat mila sakhi ba dei manu ki bale tai kam jaklia bagi kam jabo hang ne pokok jela ka jong andai kom bakalong menta hoj ngila lat police department kala pelat yang ina kita gijing syak kawang keti gijing syak keren jaklia hadien balalap ya gijing sisa tangba PUE hadu katno ke simpur enda ngiui ba kadut kala hap hamadan menta ngindang tong biang tu kadut ban penwan biang ha kajuk ka amau napok ke kelas hatu ngidang la ti kalong kumju ka state ke jongi ngila dap syak kerenjot katu hatu kita ki ba kerenjot kidang la ban pen baha biang lani kidang la ban sim gitu kentin ki ba maki kila ada clay kila ada pelan bad leng ba kan ke jingjia ka baji yakini ki sijur ba kalok ke peniap ya la ujong ulok lani ka bait ke peniap ya la ujong bait ka palang ki jingmut jing perkat bat ka ai ki jing hikai le se yangi ki long kemi ki long pa ba ngidei ban buram ya ka choice
lane ya ka decision jong ikon kata kadai ka wei ka benta ka banga so don kam hadu kata ban pensapriang hang ne po ka rib ka jaj beriu nyau trep ka jungi hoi ngi klem practice kom ka jaj beriu ya kata ka arrange marriage henry klempep bat ngila sakhiru badon katuk ni gilong yang kiba ki praktis kiba penbor kiba melin ban arrange ki kun lani ba kim sultanat ya ka choice jong ki kun namar ba kim sultanat yu tu samla lani ya utu briu ubaka kun lani ukun jong ki kimon ki pen ya tho no jubor shoi lani ki pen kerki no ban ya tho ki kun hawat ke jat benriu ke jongi kamdei kata ke jat benriu keba ni longkom ka mensim jong ki wei pat ke jat benriu handai ngi don kata ke mensim tip briu tip lai keba kasngau ngi ban penyap ya lau jong tengah lani la ke jong ka tengah tang bangin laj na kata jing sha penya tho jubor tang ba hatu pi perkat na em ya ke jing snau jong utu ukun lani jong ka tu ka kun ba ki hab ban spend the whole life ngila banong lani shirta jing im ki haban spend ki haban penlut por ki haban bamlang ki haban tialang bat lani bat kabriu kaba maki kim don interest bat maki kim don feelings kaba mut maki kim don kamon ni haban perkat kum kimi kipa ni haban perkat kum men kipara ni haban burum ya ka choice jong ki wei bangi haban penbor ki namar ba klempep lese kini ki ai kimi kidai re se kadai katahi ka benta kadai katahi ka wei ka dauba balik se ketu kebriu kala perkat lupa shirta jing im ngan spend ya ke jing im ke jonga bat uni ubriu ubang ngam don ka feeling siu bangam don ke jing it yu ngam don interest yu kumnungan bamlang kumnungan tialang beruni shirta jing im habom don interest habom don ka feelings hanrei ka ke jing bakla jong ketiga briu kolong ba bakawan ban penjaklia ya ke jat briu ko jungi hanrei jin la ka le apok ka snong jong kai kata ka dei kamon ke jong ka namar bele kamon yu briu kam kwa yu briu na ying ki penbo hanrei ka basosi bat ka bangi so dei ban penrem si kadai kamtam ya gitu ki balak keren jot ki balak keren po ya kejat beri ko jongi keluang namar baki wan le kam jaklia hang ne po ke jela ko jongi bat ngilong penban kita kilang kenya ki jongi ha kita ki por ki bangi 4 lap ya ki jing sisa te kai ka ba nga sukwa haswa ban penkut keluang katahi bakom ki mi ki pa ki men ki para ide ban buram ya ka choice jong ki kun jong ki henmen jong ki para haba maki kila ya mon hamaki kila ya menjur maki ki ya it maki ki ya don feelings iwe nyim dei ban penpat jubor lan ban khanglat ya kamon ke jong ki laj no satang lada karta kampat dei ki lan ye kom mi pangidon ka hok ban ai jingmut ban saja seki ndai ngim dei pat ban penbor lane ban le da kabor ban penye tho jubor ban penye khat jubor ya ke jingye dei jongki kun lani jongkin men ki para bat no namar kan wanra ke jingji ke basopsi kan wanra ke jing jak burum ke bakrau ya ke kesem ya ke ribe ke jaj benriu hanrei kom ki kimi pa ki bastat ngasem ban ai jingmut kalong ba lada ki kun ki jongpi kim burum su ya ka jing ai jimut ya ka jing penbet ki jongpi kom ki pa ai lat ya ki independently benmi ya ki sabar jong kayeng ai bakin struggle hi ban skin sacrifice hi bat lauta lani kata ka bait ke baki la ya menjur hi apa mai pi kom ki pa phim suk bat hang ta kin sahe sasan bat kin sa thu ba ka dei sha kata ka jing it ke baki don sisane ka dei tang ka jing snau ke jongki namar balada kom kimi pa phi penbor lada don kan ko jingjia kan dei ka blame kan kit api bat kan ngat api bat kom juru ya ki samla kan thei bat sinrang ngakwa ban kentu ka long ba wat nom shania klumar
kham tam nei le da pidon distant relationship batno ba phim tip kalit syai ulit syai uwan syai man kasngi man kamit wat nom syania kelumar le se upawan ni pi lane le se kapawan ni pi syakata kari lani syakata ka state phim dei ban syania kelumar le se yo dei ka trap nam ta jong pi namar phim tip ka don batno ka sa batno kale ayu kayat batno kayang batno kata kadai kejing ai jengmut ke jonga lara phim pat ngau tikna lane phim pat ngau shai bha wat nom shania blindly lane matla yeno madai ka ba phi ngau it e lane u ba phi ngau it e tangba khamlong husiar bat khamlong atkar pikir phin light na kejing babe bat phin light ru na shibun ki ai kiban ya tengku ha kejing im bat kejing yat jan pi ki jongpi te sasisin ku blai shibun blai en kurku blai ulayada ulayarap nam tagari khasi bi je ke jongi pula pelaj na kejing leran na kejing cak buram namar baladangi perkhat shibu umta ko mekani ke state ke jongi kapala dap bala jelai ta kita ki nong di drugs ki nong supply drugs bat kini wat sanpau tingkaru kim salia ban shime kejing imbreu shibu la dai ba ki breu ki jongi kini ki drug addicts nang ni napuk kecela ke jongi ki dai ki balik ya kom kita ki kam katno ke jing le ran bat ke jing cak buram ya ke jela ya ke jak breu ke jongi ri don bok ublai uklam penjie kom kata andai kene ke kam ke dai ke jing le boman jong ki breu ki bana sabar panon penjaklia baron penjabo ya kan negari bi je ke jongi te sashi sen na syapangan penkut kolong ka sarkar kala dei kepor ba kadai ban kenmau ba ngidon kam kum ke jela ba ke jak breu ya ka ILP Bless